Kanai ka surok ba kadai ka surok ba ka baya lang ba ka wai ka yo kata kadai ka yo sning ka dan ha ka than rib hoi district bat kadai ka wai na ki yo ki ba he bha ka padan ha po ki than ri khasi ki jongi hanai ki nong di nang thet ki dai hi na ki chai khasi la jong kila bandai na po Chantia Hills na po West Khasi Hills na po Khasi Hills bat ki babon hi ki dai na po than rib hoi but ha kan ka yo ka dai ka yo ka ba ipho iping bha ka ba he bha bon ki nongwan the jing the chi sin chi ta yo ki wan ha kan ka yo kham tam e na ki shnong ki ba kham kan dong ki ki yo ban thet ban pet ya ki jing bam ki jing di ki jong ki ban penbiang penbit na ka benta baro shi ta yo kham tam e shiki kumbang ong shiki shnong ki ba kham kan dong na mar ba ka jingai na ka surok ba ka jingai na ka yo ka hat nak ta ka daw ki ha ban thet lupa shi sin shi ta yo bat ki chu wan ha ka ne ka yo bat ka ne ka yo ka dai ka yo ka ba la ya rap shi sha na ka benta jongi ki khun khasi khara kham tam e ha ka ba ngin ra ya ki jingdi ki jing thet ki jingdi ki kum ki so ki pai karep karyang ka ba mangi ngi ora na ki shnong ki jongi ni ora ha ki ne ki ha ka ne ka yo bat ka ne ka yo ka pen bat kene ka yo ka penya e ki mar ki mata ki jongi bat ngila ken ban pentelun ya ki kam ki jam jongi baro shisnam leng ba kene ka yo ngathrai kene ka yo ka dai ka yo ka ba ngis tenat ha snow tenat ban ya kai pangat ro teng teng ha ka por ba kluj por ban shangkai pangat ban pek kai ka yo ka hat ban bam ice cream ban di sha pila arpila kham tam e ban bam dok khu kabang bha ka dok khu ha ka ne ka yo bat ngalayo mat ha ki por ki ba ladep ha ki por ki ba menshua ngajuan bat ki bahaying ki jonga ban bam dok khu ha ka ne ka yo te kalong sisa ka babang sisa te nganget ba shibon ki jing bentoy ki ba ngila ban yo na ka ne ka yo kitu ki ba dok ki ba stom ki bam don ka kam ka jam kila ban wan ha kene ka yo ban shong yo ban di ki jing di ki jong ki yo belah ki yo nang ta kitu ki ba don la ka jong ka kamru ki yo ban wan siu wan tada ha ka jaka ka bajan an ha ki jaka la jong te ka jing don jong ka yo ka dei ka ba yarap shisha na ka benta jongi na ka benta ki jongi ki ba duk ki ba shem janjar ki bom dan lat ban lech sha shenjngai shakiyo ki ba kham shenjngai kham tam e sha po yodu na mar ba kene ka por ka ba menta lei ka bai lech bai wan ru ka long ka baram ka kta shibun ya ka plapsa ki jongi ndai da ka chingdon jong kene ka yo ka hat ki shnong ki jongi ki yarap yangi ba ha ka chaka bangin plot ya ka bai kali niyo ai ban bam jing bam ban thet ya ki jing siu jing tra ban pandap ya ka ying ka sam ka jongi te ha ka ne ka por nga ai khublei ya phi baro iwe pi we nga ai khublei kham tam e ki nong shong yo ba ai ba ka jing trai stom ka jong phi ka jing kwa jong phi ban pen bit pen biang ban pen internet ya ka ne ka yo kan sei so bat kan long ka kamai ka babit ka babiang nang ne shakmat pinang yo ka jing kar khu kar do kar hai ai be kitu ki ba wan thet wan siu wan tadaru kin wan thet da ka jing kamen bat kin leit ra ya ka bam ka di choki se ying ban dap ka bam ka di kar hai kin kham tam e karep karyang ka jongki kan baha kan met bat kin la ban yo ban siu shibun ban pendap ya ka ying ka sam ka jong phi te ngas ngut tanat shibun ban poi mentak sni ha ka ne ka yo ka jong phi ngadap da ka jing kamen habang ya chrum shaneng habang ya ngasang ya ka yo baro ka we ngai i ya phi bat ngas ngok kamen ba bon na pedang jong phi dai hi ki parado parasnam la jong para khasi la jong te khublei shibun khublei shi hajarnu all the best yo sning. Hello everyone, good evening. This evening I am very happy because I get the opportunity to come here this evening, and I was coming from Shillong, and when I reached here at 3 p.m. and I visited this market, and it's really awesome.
it's beautiful when I walk throughout this market. I could see the buyers and sellers mostly are the Khasi tribals, and I am very very happy to see them, and hopefully that their business may grow from one week to another, and they'll be able to help their family if their business is going well. And I really appreciate you, especially those who came from all over Khasi Hills, Jainte Hills, West Khasi Hills, East Khasi Hills, and especially you from Ribhoi districts. And I really really enjoy the evening with you. So God bless you. Have a wonderful evening. Kumbang palang lam kikjati ale bai hajan jonga ngan kedok ngan piam ya pi shirte